Ka Sports and Cultural Club Maupri kalapan waino ikalempung ilek kai ball hakawat ka baar kabalatip kum ka second knockout football tournament kom food fest arpusan arpun riu. Ka khusnam shikibajab hakate kalempung kalong lai pawajar tengka bat pawajar tengka shikapawan baar bat baro kikun hun kibalatep kerteng ban shibenta kilong khundai teli. Napdeng kite ki khundai teli kikun hun ki artli kikun hun ki balapoi shaka final kikun thum ya ka sok raman sports club bat ka nalatrep football club ki bala yakni ra nam ladu haka nyau tarik rempang arpun riu ka bala long hamadan snong mahupri haka sngi pun kot ya ka tega tournament lawan ban sakhi do MLA ko umroi constituency uba daman bai lamari kum kongsan madu presiden ka Eastern Ribhoi Football Association uba Hes Marweng kum sembut kongsan lem ka jingi don lang urang ba snong uba GH Khar Shamai presiden jongka sports club Maupri uba Peter Paul Sengkli hakaba kite ki artli ki kunhun kila seibor yala de ban ra nam ladu Henry hadu ka bakut no kapor ka Soraman Sports Club kalasha penlim no haka nalatrep football club da argo la shigol kate gelempung la sedang nadu ubnai no pra arposan bat kabalala ban pungkut no haka nyauter urempang arpun riu harengkat baka team ne ka jingbu thong ka baong say no to drugs say yes to football lani ong MU drugs hooi ya ka football kaba ki samla nong yalam kilai I jengai ya ka jing sniu bashir kai na ka jing di bu a you drugs balada ki samla ki penlut por ya ladi ha ka jing kilan men kom ha ki lumpung ile kai bol bat kiwe kan long ka kabu ka bahatam bakin light no te jing di ubasniu ni la ai na du na masdang ya ka tim jong ka football kalong ha ka ba I kan sipang drop no to drop but yes to football te ha ka por ka kum president jong ka sport club Mupri ba I ba ha kini kisni ki bomata ba ka jing jelai jong no drops kala kata sisa ya ka imlang salang ba ya jing hisam jong hiru but bun ki khna kim don shu ya kata ka por ha ka ba kin yele kai ban yele ban let chaki manan bat ban yele kai da ka bol rei ki khna mata ngai I da ki jong khmat ba ki khna ki la bun sha kita ki ba im ha kita ki jinglin bosniu te ni kum ka sport club Mupri ni I ya kane bat ni sim ba kane football tournament ngin ai no da kata ka phang bat da kata ka team akba ngin sange no yo drop spot ngin I no ya ka football te hakne ka por ai ku play ya kine ki team ya ka Soraman sport club ko poi ha ka bat kunjuro ya ka Nalatrep sport club ka bala poi hadu kene ka singi ka bo final to nangele bha ga jingi mujpi ku man ka singi bat to langele kai da ga jingi bat jingman bat da ga jing ya I ki wei te hakne ka por ngaru ngabla berkali sebun tin rei to nange trestom bat to ai ba kene ka team jungi ka ba ngila pnian akane ka por khane ka singi ka mata na sapang jong no drop ba kanlong ha iwei mesin jungi ha ka ba magi ngin ino sesno no drop bat mengi ngin ile kai no na ka football bat ki sport te Muslim ka sport club Soraman bat Muslim ka sport club jong Nalatrep boleh sebut ai kublai kini kita beratli kiba lai tristom nado basdang atip baka jing tristom jo pi ko ya du ne ka final kaba pi hat panya penisai ka sap ka pong ko jo pi ya ka bun ka bor jo pi kaba wei uban wan ka ka ban wan ga nong ladu ka ne ka tournament jo ka Maupri sport club bat ka ka ba te kit bok rebe ne pi kilong ki player kiba ngaju ya don bata ba pi don ki player ba ngaju I ngam paton bata pi tu ba nga hot ngam da nange ban keren pelat ya kata re ngasukit bok ruyan ya pi tu kat padang don kapor yele ya kasap ka ba ublei wai pi penon kam hok watai ba ka jing penon jing kasap jing pi ba da penbor ka jiwai ai jing bo de pi kendat ba pi de ki player sim ya da de kom pi de player watai ba da penbor do wai ba player ba ya Samadang lane ya le pertes lane le ya wan sim bertahan po Maupri te ini kinti juga akit po pi
Bui player tu nang yo kami pakai pakai pinang yo bani peni kisap kipong kipini kiturmen barit apos nong boleh di press barit idon kamaran kaba bit kaba biang hilang ban peni kasap kaba piton dot ke mesin kaba skorit ke mesin sport manship kaba mendai ya ban tambah ngadi ban job ngan sule ya kebumon te kamu ya kaan kaba kira free kipenian kidon bat pi kade ka jo kaba lasai imde syu ban syu dom syu ya peni ke jing dom riang lada dom je bakla dot ke jing ya map yui ting tai jing kentin nakale jonga ngakit bok roya pi imslam ka klub Mobri kaba atli ke tormen ngayowan hangni amda dei bru balong important apo to kadong thain re cek ba ngadi tang presiden te suya burom re ngaton ei tang ke jikin bok yang epi kan ia meli jengi badom ba kaslong ka thaw hine bro koi khamta migne kitim ai ke leba ke peni kataka ban pen itana de ba hangni posno po thaw kan ang sa sikentin kaslong ka thaw lata pie le kai klema kor hangni pin le ran kisakren te o te long ta te yele bha ka tola ele jom pudi ka sap pudi ka teamwork team fight champi lada rem ne kumno kisai ong kiti ke bru nang mo bri ba itna lat girem nane itna tu player ubay le kai na kata klo tang tai kidi resibon kebe se jermo por ngam kren sibol kentin baksa goiro nga panmap na pibaro nga panmap mo sport club ro ba katkum ka por bala abu ka timing malai na leng jonga akhemla arban poy ka por namar kidon ki kam bamla arban kier kumni ki balong ki no lam patba nginam yo arban yat bet ka chaba yat bet namar ki don be ki prolog ki prajor ki kam ki jap ki bon telong piro tharai pio so thoi dengan panmap na pisa sistem negini ki teams ki player na panmap na pinga kemlar kan poy ka por balabo tawat kumasay ong ki por si por kumasay ong ka por si por kasay ong to kilpok ki reng ya pro artli ki team balabo si ka final to yele kai bha ki bajabro umder ban sorong na ya tresitom ki barem bro umder ban lu munsim sana tresitom lemah gue ke tournament pinla ni ban boy sa ka final ni ban job ro ka final tengaro ko ni ka por hoy menta ke juk menta ka football ka de ka game kala de ka sport mde surat kong ki por mendai ba ngi ya le kai tang ba pen kelan met de ban yo ka mer ka phat ka ba shat ka benang ka ko bakya ka football khamta mi ki samla hai menta ka juk kala long hi kum kanja dangi le kai bhai ka ri le bha kala no kum ka ban im jak po danga kermen scam ba ya biru ka thrai kum tai ka long ba phine le kai bha ba na kermen scam biru ba goi ni goi kasngi na pleng jo phi ngi yo ban pe je phi support bi ba phi le kai haki level ke ba pher ta ba ya kata ni pidan kam ban ya tristom ya trimnot na do men sem le kai na do men sem trimnot nang ba ngini akan iba pikiu no way upot so way upot na ko ke level sha ko ke level menta hoy phile kai tang chi level le kai local kumne pimla ban te ban friends of being in la ban ye pi ba pimla kai shadow sa state level ka national level ba ngim la ban dong hero shadow ka international level ro pila ban po tang ka de bi tang na ka tin treshi tom ka jong pi na do met ban musin ka jong pi ban sagawero na kerman scam hero bana kane ka than ka dong ka jongi ngan mo tangan ngi ni snong ki tha jong ki player ka than ka dong ka jongi ro ngin yo ban di namar ko pitep klem perthem ta sigino gino ki ri ni ki state tanga po kari la jong ka jongi ni sikapar state ro o sikapar ri ro ngile ni pet pe ji ba shaki sanbot shaki bot sa bora wat ni ibe ji ki dor ki dar bo paunam tam ki de be ji ki player jump sports ki prepare mau datang ke football ki don ke football ki cricket ki basketball ki indoor game keleng ke de be ko paunam tam ki de ki sports player ke ba kamai tam ro ki de ki sports player sportsman hamanta ka juk ka jongi te paling aong ngakren kumne na mar ba ngi ro ki kwa ba na than ka dong ka jongi ba hagawai ne ko ki kin mi kum kita ki jat player ki ngi ya ban shadow Sapari ro kini lekai kin perform na banta dari India ka jongi. Tengah gani ka por ngam don sipor kin ten ban kren. Teto
na kit bok ki rongi phi de le kai bha pan I ka sap ko phong ka jong phi but haga jing le kai ka football ni tep ka game ka dei ba tangai ko ka ball bro ar par mur ni be ko ka ball ka don bi ka jing or ka jing sen thut nim de re man ya pek mat buram mi ka discipline buram ni ka discipline ka sports to pan I ka sap ko phong ka jong phi haga ni ka pot ta tangaro tangani ka tangini ka ten jong nga sa chi sen ngai ku play ya bilang paroi we ki bedan hame po madan bangi to play tra kenda un kurku kerdo ingin ang paroi we ingin yo ke met ka ke basat ke banang ke bakot ke bakia haden bala dep ye ke ni ke jing la karo nang ele se besan shala ki sem ki jompi ki kam ki jompi nim se kendo pat hagi por ki si ban chawan tangi ni ke tem jonga kure sibon kure si jango Aku benengkong ai ngu yo play track rar badan rekat lembengi kadu pasdang juga ni ka jing leka jungi hadu bangin poisa kani ka thong kumjuro kani ka janmit bangila yo ra ya kani ka nam la tu kani ka tournament ma aku play ki player ki bala kai pha hadu bangin job bat kumju ya ki Auckland team jungi ki bala persang penyelek ka bala tambah ka jing leka don ki job barem to mai Trey Storm para bai lekai tagini ki kenten ku play jibon ku play sejarngut